Ka Dubakh B bat ka Dubakh A kila yo Rung ka final ha kaliang kikin thai ka ba ha kaliang kishin rang on yakun ka ONYX persya ka Dubakh A ha ka final jong ka Maitshaphrang Khasi League basketball tournament ka balapan long da ka KSU Maulai Circle haba phasha ka jinya kun ya ka semi final ne ka singi balang ha kaliang kikin thai ka Dubakh B kala penrem ya ka mau ka siang marvels da san pusan la arpulai point ba ya ka nam player of the match la yo da ka Bashisha Rani jong ka Dubakh B kat ba ka Dubakh A kala penrem ya ka Dubakh C da sau pusan la khatsan point pada ka nam player of the match layo ada ka Ibahun Lingdo jong ka Dubakh A. Hakaliang kishin rang ko ONYX ka lapan ya ka SYM dan ribu sao la san point pada ka nam player of the match layo ada Umiban Shadab jong ka ONYX. Kat ba ka Dubakh A ka lapan ya ka FKJGP da san penriu la lai punyo point pada ka nam player of the match layo ada Nathaniel Karbi na ka Dubakh A.